baroh, mynta ka sngi ngin ïa shet noh da une u dohkha, mo, dohkha pomfret une ba wan khwai hei i lok hynmen sha te sha Assam. Te tharai ka dei kaba bang ha, ba ding fresh, ba khwai mynnin. Te mynta ka sngi ngin ïa shet noh. Te mynta ka sngi ngin ïa shet ne tu ban da bang kumba nga ong i deng tan bi bethon ba dei ba shu ayu ba khwai hi dang mynnin hi. Te ka long kaei kaei kaba sngewtynnat ngin ïa ot noh mynta ma deng, ïa ot noh shiphang arphang. Te mynta sdih tyrkhong shuwa. Te pat shet shet kylla. Mo. Te kane ka snieh donkam ne em deng ban piat kum kane em donkam. Mulu mala. Ta, ngin sdang pom noh. Ani hi ne, shabar. Da kane. Te mynta ngin ïa pynkhuid snep ïa kane, pynkhuid snep kane ka mulu mala. Tang ban kham i bang ma deng. Ka dohkha te da peit dei i bang ban ïa bam ta ka sngi. Ba tip top beit hei. Nga shu pynkhuid ma nga, shet te la shet da bi bethon ne jong namar ba ban shet te ngam da don sapthan re. Kam da bang kti re da shet ma nga. Tang ba, tang ba shu jait long jait tu na. Jai ba jait tu bym bang. Shet ma nga ym don ba bam re. Te mynta la dep pynkhuid i ba ïeit. Te nga ngan shu ot beit noh. Ïa kane te ngan ot tang lai, pynban tang lai dkhot kane. Ïa bam beit chup mo. Ïa bam beit chup. Wei. Saw. Khlong shuwa ka snier. Te ma. Ngew, ni la kwah. Ngew, ai deng ni. Ai Leo. Ngan shen la te. Kwah bam, kwah bam doh. Ai Leo. Mana? Chem Leo. Wah, ni la bam. Kai ka kha da long subang ah. I la pyndam li. Te kane ka doh mynta ne nga dep ot saw dkhot. Te ngan shu pynot kumti. Ban rut lain ban. Rung bha ki masla. Ma ai masla hi ren, ai tang. Ka yu. Long na. Te, he la leit bha. La ïoh pliang la ïoh man. Ka shermit ban sdih ni umphniang i kumba la i long hangne. Ngin ïa khlieh shermit bad mluh shuwa khyndiat tok ïa kane ka doh jong i, ka doh keh la kham bun mo. Ba dei shermit, ayu te, ayu. So, malu. Ti, abia. Mo. Khlieh shermit bad mluh hangne, mluh mala. Tang ban sdih shuwa mynta khyndiat tok. Ban stem ada. Umphniang la long. Umphniang la long. Te to ngin ïa, wat la da ka siang kam don. Tang ba dohkha ba heh ba heh. Shei to ka siang. Long ha khlieh. Khlieh ruh buh noh mo. Buh noh, phi peit tang kylluid te. Kylluid te ka rai, ba heh te ka rai. To mat ih shuwa jai, ye. Sti. Mynta ngin shet bang ha rukom bad. Ai, da bam shibit wa. Ai. La don i, i na kloi wut. To da la sdih kumba la i bang mynta, ish, hap shu ish phang ar phang bad da saw bha lain shibit. Ma deng. La i bang te. Kumba dang ready ïa ka piat ka somken ei, ban shet kylla te to. Shuwa mo. De la i bang bad. Kai. Si, si, si. Te hangne ki masala ngan ym ai bun, ngan shu ai beit tang u piat, rynsun, u sying, ruh une u sohmynken saw ba ïap, tang bad uti u sohmynken powder mo ba san tyngka. Kumta te namar ban ai masala ruh ym bang ei re, sngew jyllep mynta lei por shit ïeng ïeng kumne te nga shu shet pynngat beit ha ka style simple beit mo, ha ka style Khasi jong ngi beit shane kumba shit ïeng shet, ai beit tang sohmynken, sohmarit, ki rynsun ki piat tang kumta hi la biang. Ha kane ka video nga la record ïa ka sur, ha kane ka part mo nga la record bha, te ma da la peit check ïa ka video ka sur kam mih re. Te ngam pang se ban hap ban shu kren voice over noh kumne kumba nga kren mynta. Te ym to ym dom sngewpher re namar ba ym lah leh ïeng ïeng re, ka don bha hi ka por ka por mo. Te hangne pat nga kren lang ïa u sohsaw ruh u piat hangne khyndiat ban kham long sboh bha. Te hangne pat nga la buh biang ïa ka juh ha kane ka rai, nga la shu pyllait noh ïa ka umphniang ba bun, nga buh noh tang khyndiat, nga thiap ïa u rynsun, shet ïa u rynsun tang kat ban saw kumta malu mala, da la kham saw kein rynsun malu mala kumta sa thiap sa ïa u piat. Ruh ïa u sohmynken hangne sdih lang haban da kham saw kumta, da la saw kein kumta sa thiap kein ïa u sohsaw ba la kren lypa. Thiap kein hangne bia syndon kein sa ïa u shirmit, ka mluh bad uti u sohmynken powder ruh hangne shet kein kumba 10 minit u la long kein ïa u sohsaw, sa thiap pat kein sa ïa ka dohkha biang kein kumba 10 minit ïeng ïeng ka la ih kein ka la long ban bam. Te mynta kren sa ïa une u chutney, u don sohsaw, u piat, u rynsun, u sying, u sohmynken, ngan kren lang hangne hi kane baroh khoit, phi shu ruh sa pyrshang mynta por u pynngat ha da phi bam u long pynngat bha hei sa ïa pyrshang phi shu ruh. Te tang kumta hei ïa ngin ïa peit shakhmat. Te une u chutney ruh u la long mynta. Te hadien jong ka jingïatrei shitom mynta ngin ïa bam noh ïa kane ka dohkha bad shet da i ba ïeit ba thoiñ jong nga. Mo? Ba shet lang, de ba shet lang. Te shuwa ban bam long ngi sngewnguh ïa U Blei Trai Kynrad mo. Kyrkhu kyrdoh ba ngi ïoh lad ban ïadon kumne te. Kumta hi ba ngin ïoh ka met ka phad ba shaiñ ba khlaiñ ba ngin bit ngin biang. Khamtam ïa phi kiba peit hangne mo long, ba phi la pynlut por khnang ban peit ïa ka video naduh ba sdang haduh ba kut mo, te ba phi ruh phin ïoh phin don ha ka met ka phad ba shaiñ ba khlaiñ, phin smat phin sting. Da dei khynnah pule phin smat ban pule, phin pass bha, da dei kiba la trei ruh phin biang ka kam ka jam. Lada dei kano kano ka kam ka jam ba phi don. Te ngim kwah ban bun ktien namar la thngan palat, ngin ïa bam noh ma deng, to khat noh te ka dohkha ngin ïa peit ka long kumno. Mynta hangne. Te ka mic nga lah ba shu buh noh hangne khnang ba da kren ma phi ïoh sngew. Da kren ma nga ruh ïoh sngew. Ui, kumno ym to sharud, oi, ai sboh kan loin. Khat shwa ïalade. Oi, ïalade ai da baheh ïa nga da barit. Jong phi baheh. Ai sboh. Te ka bang ka doh ka video tang katne hi. Khublei shibun. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka por. Mynta la kham sat. Na. Leit mareh dih um. Kut na ni. Khublei shibun ba phi peit ïa u video. Nga ruh ba sdang ruh ba kut. Ma, shi kynduh pat. Khublei shibun.